Ban pyntikna baka jingtrei ka iaid shaid Maternity Children Hospital ka badan Umran Niangbyrnai Ri Bhoi district na kaliang Myntri ka tanang Koit ka Khiah Bah A.L Hek Hapoh banai ula shimkhia dalade banik jurip yakani ka hospital. Yakani ka hospital ang sa shimti ki bor ka sorkar jylla ban Pynkylla jaka jaka sumar nongpang COVID-19 lane ka corona care center. Kane ka jingtrei jurip jong Myntri ka tanang Koit ka Khiah ka long ru shibanta banti banya halor ki jingran kam ki badangsa hakaban pindep yakani ka hospital hakabala lab ba ka jingtrei ya ka yeng building kalajan deblut bar ka basa ka long satang ban pinbiang yo transformer bantan boarding electric bar ka surok PWD ban peniaso na surok ba National Highway 6. Hagani ka jingtrei jurip la sandran langru do director ka DHS MI Dr. Amanwar u MLA ka nongpo ba Middle Bonds im ikong RM kurba Deputy Commissioner ka Ri Bhoi district u DMHO Dr. M Mauri nalor kiwe de ki officer ki bedai khmi ya ka jingpentrei ya ka hospital. Penyanyi wan ban bengkrek bagi persangkat lak diai ban melak kana kumnu ru Hapoh artio balai tios ban bengkrek dan manda ban long functioning no ya gani ka COVID hospital ha gani jaka kuban chupan kan mau ka Ri Bhoi district ka de ka weni ki district ka brajur bha ka jingpur jong ki bangat ka jingpang COVID-19 bar ka bran kamru ban yonos ka wei par ka jaka sumar lane ka corona care center ha ka bana kaliang ka sorkar jylla ru ka skode ban Pynkylla no shipor ka MCH hospital cha ka corona care center ha ka baon sa IT shiki bor ka tata trust ban Myntri ki jingnan kambaro Equipment sebagai jong Koit hospital kin bayi tata trust kata kila ada Koit ng kalian ko jongki stang makan wan ka final decision ng kalian ko jong tata trust man power ka din na po state but ka power supply ka din ng takan crispy ka din ng state kata ngidang berkret shot Hagani ka juga sngi Myntri ka tanang Koit ka Khiah ula lejru ban jurip ya ka nongpo civil hospital ban sakhi dalade ya ka jingpentrei ya ka jaka penmi layer oxygen lane ka oxygen generation plant bar kumjuru ka jingtrei kam jang ka centralized oxygen supply system ka ban penpoi layer oxygen chaman la ki jingthia jang ki nongpang hadin balayo ban pendai ya kini di centralized oxygen pipe iba dan balai pui jingthia ai nang tagi general patient bar kene ki jingbu ya kene ka oxygen generation plan na ko bentagi covid patient ru ini scam kin deploy kat bala nang ban la ban kanong ngajing rap na ko bentagi nongpang Hapoh ke distrik ke jung ini tentu ya ki fajba kin suha ban sumar ban budrenti ya ki jing katei na kalian ke sorkar kalian health department ki protokol health bar khamtam ko ke distrik ke jungi mynta na kalian district administration di DC jungi bar impose ya ka total lockdown ai kini expose ni ibanwan suha ban ai ke jingtrei lang kane ke na ko benta ban liada na ke jing food state yang jingpang ni kerpat di fajba aro ke suha ban ai ke jingtrei lang na ko benta ke jingbit ke jingbiang ke jing tengkrek nang ne ke jing liada benta ke jingbiang jong ini yang bilang fajisin ai kubli ya isa hek di pelawan dalade paling scam sa ke jing shimkhia ke jing ba ngila ban i kamdei tang ka ba siwan pek di kan long hisab underground ka kam ke di ban long MCH hospital immediately ke di Myntri kam ke jing dan kam ni hospital ro ngila ban i ba kan long hisab ke ngarap na ka benta jong ka ne ka Ri Bhoi ke bi